Mynta ka sngi kiba nongshet nongtiew ki la bun hangne, ki dang ïa bam ha kane ka dukan. Ngi paralok jong ngi dang bam. Te don ka jingïalehkai football mynta ka sngi hangne ha shnong jong ngi ha ri Bangladesh, dei ka shnong Putichora. Ïa kine ki player ki dang don hangne, ki dang ïa shong, dang ïa bam, dang ïa dih hangne. Ja mano bam phi? Ja doh. Ja doh. Sana bad Sumrit. Oh, biang hi to. To ngin ïa leit peit kita ki nongïalehkai. Hangtei bad ka shnong Baigon Chora bad ka shnong Rangi Chora. Shnong Khasi. Ki ïaleh tang para Khasi hi. Ki paidbah kiba bun kiba sakhi hangne. Peit kine ki paidbah ki dang ïa shong hangne. Ki dang peit bol. Ki don hangne katto katne ngut. Peit kito ki dang ïa. Kya chu share, ong share. Kya chu share. Wei u paralok dang khut ïa nga ban ïa bam lang ïa kine ki jingbam jong u. Ino bam? Bam sana? Oh, la dep te. Bam, bam, nang ïa bam mo. To, pher te. Mo. Hei ki dang ïa sdang ban ïaleh noh. To ki dang ïa shong hangto. Tu barong saw ki Baigon, ki barong lieh ki Rangi Chora. Dei ka teng shnong jong ngi hangne ha ri Bangladesh. Phi dang peit ba ïa kane madan jong ngi tang kham don maw. Oh, ka maw suda tang katta ruh. Ïaleh beit ba lah kine. Tang katta, khublei shibun. টুর্নামেন্টে অংশগ্রহণ করার জন্য খেলা শুরু হয়ে গেছে। এই ধারাবাহিকতা যেন বজায় থাকে, সেই উদ্দেশ্যকে সামনে রেখে তারা খেলা করছে। আক্রমণে বাইগুনছড়া পানপুঞ্জি, 27 নম্বর জার্সিভুক্ত খেলোয়াড়, সুন্দর শট নিলেন, গোলরক্ষক সুন্দরভাবে বলটি নিজের আয়ত্তে রাখলেন। আক্রমণে বাইগুনছড়া পানপুঞ্জি, একজনকে কাটানোর চেষ্টা, কিন্তু রাখতে পারলেন না। উঁচু করে সামনে বাড়িয়ে দিলেন, বল চলে গেল মাঠের বাইরে। যার ফলে খেলোয়াড় সামনে তুকারিয়ে বাড়িয়ে দিলেন আক্রমণের রাঙ্গিছড়া পুঞ্জি। জেনেসিসের পায়ে বল দিলেন চতুর্থ খেলোয়াড়ের নিকট, কিন্তু কোনো রেখে দিলেন। জেনেসিসের পায়ে বল, কিন্তু সুন্দরভাবে ক্লিয়ার করে দিলেন, যার ফলে বল চলে গেল পূর্ব প্রান্তে সীমারেখার উপর দিয়ে মাঠে। থ্রোয়িং রাঙ্গিছড়া পুঞ্জি, সম্ভবত foul kick, free kick নেবেন ইয়ারলি। দলীয় অধিনায়কের দায়িত্ব পালন করছেন তিনি। অনেক বছর উঁচু করে সামনে বাড়ানো, হেড করার চেষ্টা, কিন্তু পারলেন না লক্ষ্য রাখতে। ইয়ারলি থ্রোয়িং করলেন, দিলেন চতুর্থ খেলোয়াড়ের নিকট, মধ্যমাঠে বল রাখার চেষ্টা, আক্রমণে লন্ডন, সরি, বাইগুনছড়া পানপুঞ্জি। আক্রমণে বাইগনছড়া পানপুঞ্জি, ক্লিয়ার করলেন 17 নম্বর জার্সি পরিহিত খেলোয়াড়। Jude. Baula. Deki orang hari deher gitu. Em bos, Ram. Sos, Ram, sos. প্রান্ত সরদার খেলোয়াড়রা রাঙ্গিছড়া পানপুঞ্জি এবং দক্ষিণ প্রান্তে গোলাপি কালারের জার্সি পরিহিত খেলোয়াড়রা বাইগনছড়া পানপুঞ্জি। Ïa ka Budbar ruh man ka tournament, tournament. Ka kyrpad ki, ïa ka